Kene ka mas Bakhuid ni dua ni ka pentai jing thai man sim jong Albert Marcel Khongji Michael Khongji Patricia Pierlin Khongji penontar I Rafael Wan Kar Queenie Wan Kar Wenang Wan Kar wing du lak bentok ba exam changki Jirwai sang mas Bakhuid nomor lai spa lai kendai. Lai spa lai kendai. Kateng ukpa badukon Marcel Bakhuid. Amen. Ka jingi jong try jingi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lembat ka jing selog jong Marcel Bakhuid kindon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men kupara ha kene kelemat iwan hai manyeng kemat kaduan ka jong blay. Te kumta token ngin kubur yalade pangilong kinong pop. Lembaga jing kubur jingi bagi long kinong pop utrayon map utrayon saj iki pop gejungi kenang ba manga mapi ngilong kita gibreu kipa long kipala krek ban simmenta ha kane ke jing leniam ban ngilong kita gibreu kiba bidor ban priang yu jisu ha ke Eucharist Bakhuid te kumta da gejing sngur dah khmat ke jong blay ngipen red yalade ban ngipen map na ke benta ki pop gejungi baro ngapla au blay badan bor baro badapi kohanmen kopara bang alale pop subun da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat krawe junga namar kata ngakerpadia kamaria Bakhuid kabaya sa gate sati ya ke angel bat kirukut badapi kohanmen kopara banduai nak bantai junga how try oblay jungi oblay badan bor baro nis ne yangi madalama bagi pop jungi unyalamingi sha ka jungi embom jukut amen Try can rat oblay is there yagi Try can rat oblay is there Duai hakane mas ke Bakhuid ngeduai na ke benta ka jing jatat jong kemesim jong isirian tongni ai botrai unai I ya ke jing jatat bom jukut haka hima ke jong u ngeduai ru na ke benta ke jing koi ke jing khia jong I Regina Sangriang kamtame na ke jing pang stroke ke jong I ai botrai langba ke jing ke jing isne ke jong u bat ka bor blay ke jing un ktai I banyo ke jing koi ke jing khia ka bapura ni bo khmat jong trai ru kumchu ke jing kwa ke jing krang ke jing angnot ke jingi bat kham tam e baro ki khna school jong ke jela ke jingi ki belas dang ban tho exam menin
ban mata ke Sngi kumju I will try kur kurdo undan rengkat berki makin la ban thoba yake exam gi jongki to yada ya kabalang jong me ko try da ke jingker jingda jong ki apostol knang ba kumba kalayo pediang ya naki ya ke jing sedang jong ke jing tip ya ki ki bakan Jubilee kumta lengba jongki kan yo ya ke jing roi ha ke jing bakan Jubilee shadu kabawai no kaprathei daw try jing Jesu Christ kon jong me ubai mat basan sharing card bad me ha ke jing long ka wei jong omen sem Bakhuid ublei jinom la jinom amen Kajing plena ke kitaba ar ki makabi hagito kisngi u elesar u wenek stat an ki ba hakmadu u breu u ba layau karta bad badon kamai madon burom ulai sya penbol ban ang la ka sentur ban ba me ka dos niang henrei mau da ka ba pediang sngop ha ya ka jing ya badon burom ban ya ka jing im ja burom ulale kiu dala dehi syak kakor pen saja bad ula kle artat ya kata gado kumba dei ban le ki briu ki ba silur ban kenta ya ki ki ba omlong ki ba bet ban mat wat na ka banta ban ya da ya la ka jing im hakitu ki ba dei ban pen ya kata ka jingnya be an kilatan ya uta ubriu syarut namar ka jing yaitu itau jongki syau bad u kabala slam bad jenjar kila kentu ya u baun wanra da kano kado kaba ubit ban bam bad baun le menle ban bam ya kado kaba na kajingnya ya kabala hukum da usim ba kumta da kabale kumne en yo penlaj ya u na ka jingyap bad endup yo lesbun ya u namar ka jingya dei perlok jong u bad ki kabala slam handre da ka jingkut jing mut kabas khem kabaya dei dur bad karta jong u bad ka kerdan jinglong tenmen jong u bad ki nyuli ki baula kenjo da kaburom bad kajing im ba janai jong u wat na du rang khana bat kham tam khadu ka an Bakhuid bala ai da ublei ula phla dala de kloilan da ka ba ong yaki ban pha ya u sha ka nyamra ha ka jing le men le ka ba kum ka ni kam long ka ba bitor bat karta jongi ula ong yo bun ki samla kin tharai pau elesar uba hakarta kaba lakhandai snem lakhandai posnem ula lecha kan nyam nong wei bata ka jing le men le jonga na ka banta ban im sa khandiat por kin saya lamba kla na ka dau jonga katba ngapat ngan pentingit bat ngan penja burom yala ka jing long ten men wat lada menta kumni ngala ban kier na kecing pen saja ki beriu pen ban lada nga im ne nga yap ngan om laj satya na kikti jong ubadon bortam namar kata lada menta nga aitino yala kecing im da kecing silur ngan pen i yala de ubabit yala kecing long ten men bat ngan ino haki samla kanuksa kabadon burom kum no ban yap kecing yap kaba bahada ka mon sngoba bata ka burom na kabenta ki an ki ba kentang bat ki Bakhuid Maria dap keren yakani ulale chi sendon sya ka kor pen saja bat kitu ki bala lesbun ya u mensiwa kila isi kala menta namar ba kiktin ba ula keren kila long hagajing perkhat jongki tang ki jing lamwir suda te haba ula chan yap na kajing syasyo ula ut jam bat ula ong kalong kawasai kedar hautrai hakajing te Bakhuid jong u ba wat langala ban
lait na ka ching yap ngai sha ka ching jenjar ki ba shir khei ha ka met jonga na ka ne ka ching tangon pen ban ha po ka men sim jonga nga komen man sha ya ki ne ki e namar nga ting burom ya u kumta ha ka ne karukom ulayap ha ka ching yap jong u ulai no kanuksa kabadon burom bat ka nam jong ka ching slur om tang ya ki samla henrei ya ki pa babun jong ka chai ben riu jong u ka tin jong utrai Sam kebalai nomor druspa nyepusang. Druspa nyepusang. Right phone balai. Drive on rain card but P. Ka jingpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas kaburam ame ku try. Hakata kapor ujisu larung hajeriko badula yai lingba kasnong. Ladon hangta wayu breu bakrateng usakayus.
ula long unong lum khajna rang ba bat uba ruspa ula persang ban yo I uno udei u Jisu hanrei semla namar bon breu bat ma upat ulong ubalengkot renyeng kumta ula mare sakmat ban lakiu halor uding sikamor ban yo I yo namar ba udei yat nangta habau Jisu la poi hakata gachaka ulakmi badula ong hu ko Sakayus hiar kloi namar ngade bansong haying jongpi menta ka Sngi Sakayus ulai hiar kloi badula pdiang yu da ka jinkmen ka bakrau bad haba ki pajba kilo I yakata kilas dang iatnum uneu breu ulej bansa sngo bha haying jong unong pop Taïew Sakayus ulayeng bad ulong how try hakmi ko try nganai shiteng na kaspa junga haki baduk balada ngaklop yano ngan seupat sausha ujisu long hu menta kasngi ka jingpen kalawan ha kane kaying naba uneu breu ulong ukon jong u Abraham naba ukono breu uwan banwat ban penim ya kibalaja ke gospel jong utrai ke jingiro yeme Chris ko hanmen ko para pikwan ke jing ke batmai ha ke jing bamarwe jing pi hapo kaying kasem ke jungpi pikwan ban lai lut na kapop ne na ke jing sneu ke jing oria ke bama pi omat ne pi shathe ha ke jing ke jungpi ne pikwan ban yo ya kata ke jing lai lut na ke jing pang ke jing shitam ke jing ke jing jinjar ka sipa kalanat ka ba pi kendu ha ke jing ke jungpi klampep ke jubab ke dei hoj ngi kwa ngi trang bat ngi don kam ya kane ke jing ke batmai bat ka balai lut ladang ngi kwa shisha ya kata ke jing ke batmai bat ke jing lai lut ko hanmen ko para ngi dei ban shim ya ke jing hikai ke bang yo sneu na ka gospel bamenta ke Sngi shapang ka jing ka jing long ka jing man bat ka jing yo mat jong Sakayus na utrai Jisu ka gospel bamenta ka Sngi ka yethu yanga badiepi badon way breu badon ubakerteng Sakayus ngitip kumaga gospel ka ang udei unonglum khajna barengba bad habau dei unonglum khajna barengba udei ubreu ubarispa bad habau dei unonglum khajna ngitip babaro ki breu ki badan saudong jeng ki breu ki bai kendo yu kamtame ki paj ki babon ki balang ki bamau ulai ban lum ya kata khajna ne kapisa ki si yu ki kenta yu ki nyau ben yu bat ki nyau yu kum unong pop kine gide ki jinglong ki jingman jong Sakayus hanrei ko hanmen ko para habau yos ngeu ya ka kerteng jong Jisu bau Jisu wan sha kata ka jaka ka bamu u shat shong ban krong khajna u kwa tang ka wei ha ka jing ga jing menta ban yo yau Jisu omdan kano ka ba pan long yo ban kwa ban yo hanrei tang ka jaka wei hi nga kwa ban yo u no Jisu u tau Jisu u dan kata ka jing kwa ka jing trang Dari mata kedau, wat hak kata kajing bun breu, wala da ulong breu belengkot, wala da lasa nyeu yu kumunong pop, wala sa kenta yu da ki breu, kana kajing trang hak danut kajing karaham ban yoi yau Jisu. Dari mata kedau, umare shakmat hak kata gelenti ke bau Jisu wan, bat ukiu hajrong uding, kenang bama un yoi ya Jisu. Kenang bamau un yo ishai kedar u Jisu mano Jisu ulong uman kumno uneu Jisu
Ko hanben ko para mga mapiru. Kane kadai kabangi dai bandon hakadanut hakamansim hakajing mut kajing perkat bad hakajing em kajungi. Klempep ngilong kinang pop klempep ngidan hakajing kajing jinjar jung kajing em. Hanre ngidon em kane kamansim bad kajing kwa kajing trang ban yo yau Jisu. Ngidai bandon kane kajing kwa kajing trang kajing angnot ban yo yau Jisu. Ngimdai banyau ya kinta ki bangi dan ki bangi yamat ki bangi syam ki bangi kendu aga jengem hanrei kane ka jingkwa ka jingtrang ban yo Jisu kalong ke bakongsan na ke banta jenga ba jengpi kadai ka step lane ka kerdan ke banengkong yanga badepi ban yo ya kata ka jinglai lut ke bapura na baro kine ki ba ngi yamat ha ka jengem jengi ka ba arpat haba ngipe ya ka jing jong usakius udon kine ki jing ki bakang lat yo Jisu ban yo hanrei uyai ne akata ka jing trang ke bama udon uyai ne akata ka jing trang nyau ya kita gi baro hanrei uyai ne unayai ne hadu ba yo Jisu umare uyai ne te manga ma piru ko hanmen ko para habangi don kane ka jing kwa ka jing trang ban yo Jisu ha ka jing ga jungi ban yokta yo Jisu dagi lagi jong kikti la ke jong kamet ka phat ka junga ka jungpi don shibun ki junge hanrei ngimdei ban sange ngimdei ban kanranden hanrei ngidei ban ya chakmat ban yai ne hakata ka jingkwa ka jingtrang ban yo Jisu ngidei ban wadlat kilat ki baper ki ban yo lane ki ban ya lamyenga ban yikendu yo Jisu markmat ko hanmen ko para lada manga mapi ngidon kane ka jingkwa ka jingtrang lada manga mapi ngiyai ne ha kane ka jingwan yo Jisu lane ka jinglet ka jingwan jungi shakmat ban yikendu yo Jisu ngimdon kam ban lei hanrei u Jisu hi dalade wan ban perta wan ban khot yanga badepi kumba uyo yo sakios ubadon hajrong jonguding uang sakios hiar mentangan sa aying jungpi klempep u Jisu habau yo kata ka jingkwa ka jingtrang ya kata ka jingyai ne jungi ban wad u Jisu song hiar manga mentangan penlai lo jepi manga mata ngan pen im yepi ban yo ka jingkela ha ka jing im jong usakayus udan tang kata ka jingkwa ka jingtrang ban yo Jisu hanrei mentapat ka kelalong yo ban yo mat yo Jisu haka jing im jung hapo ka ying ka sem ka jung bat kata ka jing yo mat jung yo Jisu menta ka pen lai lo yo ka pen long yo ban yo ka jing im ka batmai ko hanmen ko para kane kan sawanjia haka jing im ka junga ka jungpi lada mangi ngidon kum kine ki jing long jung sakius kledno ya kata ki jing long bapop kledno ya kata ki jing ruspa kledno ya kata ka jing shakan tai ka jing shaban ben Klet no ya kita kejing jinjar hanrei kajing kwa kajing trang kajing angnot ban yo Jisu mare yo Jisu watang yo Jisu klampep ngin yo mat yo Jisu ha kajing badu Jisu dalade unwan ban penlai lut yang abadepi uwan ban ai yang abadepi ya kaying ka sam kajungi ya ka partehi brokawai ya kajing ka batmai kane ka bangi yo kajing hikai na ka gospel kerpange na kajing kajing long jong usakayus den matagadaw ko hanmen ko para token menta kesngi kenang bangen yo mat ya ka bor jong Jisu kenang bangen yo mat ya kajing batamai ha kajing jungi bamaroi ha kaying kasam jungi ngin IT yala de hau Jisu kajing IT jungi hau Jisu kenang panraham ha kadanot kajing kajing pi bandon kata kajing kwa kajing trang ban yo ban yo mat badan kajing telah kajing jungi anyro yo Jisu Christ ngin yang ngin plai kajong kajing na au le pa ben bor bara unong tau ka benek Jisu Kristus kuna marwai tu putrai jingi ya wala kuna msimu koi ya wala kana ka Maria tesiti ya wala benye po kon Jisu Pilatus asana fnayo ya
Taïew Lait-ïa Shkabaya Sngi Balai Vlad Kibaya Ulakiu Shabne Ushong Shakamano Blay Kupa Badan Borbaro Nang Tawan Pad Ban Bishar Kibim Kibayap Nangej Hauman Sim Bakhuid Hakabalang Catholic Bakhuid Hakajima Bekipop Hakajimi Pad Kada But Hakajim Bom Jakut Amen. Lifespan and Rupundru. Tuduai ko para bagai jingknya junga bajong pi kan long bapedang hunak madu blay pa badan bor baro. Na kementa kejung ro berberam berkateng kejung u kajung mentoy ini berbalang beko jung u baro kawe. Kat bangi wan ra shame ya kejung trua jung gisakri jungi ngikerpat ya kejung isne jung me ko try ba kata kajung shisha Bala IT pateng hangi da kecingilap jongki apostol u Petrus badu Paulus kan yaisa klem jingduna hakidanot jongi dau Chris utrai jongi Amen. Utrai udon rengkat bat pi to kentu yalaki danot tong ngai utrai ublay jongi Dasi syak along basyong hok bat kabadai kadai ti jengi bat gajing panim yangi haman lakapor bat gajaka banai ngu yame ko konrad ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom jikut leng bau trai jengi Jesus Christ namar melatei ya kabalang jongme kabayeng skem triang hakanong rim jong ki apostol bakan long kadak bayane jong gajing khoi jongme hang ne hapertei bat kasakhi Habaro kejing kurku jong kebeneng. Namar kata menta bat pateng lapateng. Ringkat bat kekenhon jong ki angel. Ngirwai hame nadu kedanut jongi. Katba ngi pertajam ringkat lang bat ngi penbena.
ดาชิชามาลองบกดกดไรก็ทำไมจงกระจิงคุยบารอนามาร์กตางี้กระปาดยเมตัวเป็นคุยเป็นกันตังยากินเอกจิงตรวาจงอีดักบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลลอร์จงกีบักินคลาลองยังอีกำเม็ดบัดกสนามจงอุตรายจงอีอุเจสุคริสฮักปอร์บลาดีโนยูบัดลากามอนสเนวบาอุลาเปรียงยากจิงชาชุตอมอุลาชิมยุกปูบัดกบายงูยเมอุลากเดียยูบัดลายฮลากสันรานอูองโตชิมบัตบามนาคันเอพิบารอนามาร์คันเอกลองกัมเม็ดจงอายากบา NIT นากับันตาจงพีหากจูกรกมเอนดาลลายบามอุลาชิมยุกคุรีบัดกบายงูเบียงยเมอุลายฮลากสันรานอูอองโตชิมบัตดีนาคันเอพิบารอนามาร์คันเอกลองกคุรีจงกัสนามจงอาจงกจุตังบัตไมบัตบอมจุกุดยากบะเอ็นเป็นมีนากบันตาจงพีบันนากบันตากิบบุนนากบันตากจึงมาเปกิปบโตเลยกันเนบันกันเมายังอากาจิงมายาจงกาจิงเงกาจาสิบางีบามยูเลอุคูบางีดีนากาเนกาคูเรอีเป็นปนากาจิงยาจงเมกุตรตาดาดูนามาร์กตางี้บัดเป็นมันตายกจิงยาบัดกจิงมีปาจงอูงี้ตรวาหาเมกตรายยกปูจงกจิงเอ็มบัดคุรีจงกจิงเป็นเอ็มงี้ได้งวยเดมนามารมลานิวยังงี้กิบบิดบันยังขมาจงเมบัดบันสักรีเมดากบัสงเรตงี้กระปาดเมบังงี้กิบยอบันตาฮักเมดบัดกสนามมุครสงี้ลองกิบาลอปนิตลีกเวดาวมันซิมบคุดตอกันเมากตรายกบาลังจงเมKabla priang hasatla kaprathei bato penjanaya ka ha gajing ej rengkat badalyo ukpa Bakhuid jungi Ulbert ubishop jungi kakunhun ki bishop badbaro ki lingdo tokan mau ya ki shakri jungme I Syrian tongni I mei pa ki hanman ki para ki bahing asam baro ki brew ki bangitu ya ki ba melakot shalade na kane kaprathei to ai ba maki ki ba yalong ka we ba du kun jung me ha ga jung yap kum ga jung u kin yalong ka we ru ba du ha ga jung me pa jung u to kan maulam ru ya ki hanman ki para shinrang bat kan thei ki baliyot ya da ka bakraman ya ga jung me pat bad ya baro ki bal khlad no ha ga jung is nei jung me to pdyang ya ki sha ga jung shai ka khmat jung me to is nei yang i baro ngi karpa dia me Baringkat bad kamariat hesoti Bakhuid kakmi jong blai ujisa Bakhuid ukorim jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid ki blapen snu bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bad penginira bad pendan borom ye me daw kon jong me u Jesu Christ Dau lembadu badhau kan long hame blay pa badan bor ha gijing long kawe jong men sim Bakhuid baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen kumlah kum yang ngi daw nong penem bad kumlah hikai ngi daktin blay ngi no banong kok pa jungi ba habneng ka long ka Bakhuid akarteng jong me kan wan ka hima jong me kalong kamon jong me ha khandeu kumba habneng to ayingi manta ka jong bam jungi ka ba hala ka sngi batama bingi kumba ma pe sni
Madwad yalam yangi sha ka jing pan choy Henry de pan lai yangi na ka ba sneu to pan lai yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu ba ro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing san yaki sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jong me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ka jing jenchar ba ro kat ba ngi dangap kmelenti ya ka jing kerman Bakhuid bad ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ. Namar ka jume ka long kaima ka jume ka por ka buram manta ba chinom la chinom. God right Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai happy ka jing suk junga ngai happy wat pe yaki pop jungi Henry ya ka jinge jong kabalang jong me bad ha ka jing subun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi berbasan syar junam la junam amen ka jing suk utrai ka number bar rain card bad pi dong in yatwa ya ka da ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bad pi jing suk bad pi jing suk bad pi Bukun lam Hakmi ukun lang broad jong blay hakmi bakit na yaki pop jong kapertay suk yangi blashakat shakan ka jing kawai jong ukun lang broad ko kan rat lam shong hok baman rung apo kaying ka junga Henry shuang dang daktin kaman sim junga kan sakya I kamet pat kas namo Chris kan ri pat nam yangi sha ka jing em bom cukup amen.
Kok pau bahabaneng. Tuai bagi jengit bamelai hangi hau kon jungme Jesus Christ. Wahan men jungi bat kathaliding jong gajing itsbon. Kan kelang hagdano jungi daumen sem Bakhuid. Kan kesubyang hangi ya gajing kermen balakarku. Na kabanta gajing wan jong kahima jong me. Tuai bagi jengit jong me. Kan penladur yangi sakanong lor langka bom ju jong taj. Ban bedi kesambai jong ke gospel. Tuai bagi to kesambai. Sopo ya ke jaj ban reu pada ke pratai mariang marok away. Ha ke jing kmelenti bati kena ya ke benang batamai pada ke pratai batamai. Haban da ki bo jong paman laweng no kaburom jong be kan tan shain junom. Tuai bagi jong jong ke Jubilee kan kersubiang hangi ki program jong ke jing kermen ya ke jing ang lut bati ke tia jong kan sew habanang. Ai bagata ke ju ke jing kan pan sapriang ya ke jing kemen pada jing suk jong nong suspa jungi setelah ke pertai syame koble jungi balakar ku jinom kan long ke boram bagi jing ya ro jinom amen kok pa jungi wan ke hima jume kalong kamon jume ha kendeu kemba habneng to ai ngi mata ke jing bam jungi ke ba hala ke sngi Batama yangi kerangkang jungi kumbang yirugi mabi ke balesne yangi badwad yalam yangi syakacing penshoy henry depan la yangi nakabasne amen kublai komaria kabadab dage cungaye utrai dan batpa balakarku ya pa na padeng kentei balakarku ya sok po chong pau jisu komaria bakho yokmi jong blai taduai nakabanta jungi kanong pop menta badakapor kecungi amen Kaburam hau kpa badau kun badau mensem Bakhuid kumba kelalong kpa meningkong kumju mentabat barabo jenom la jenom amen tongin ya duai ngi kerpat ko try baki pai jume ya ki ba lapan thamai dok pu na beneng kin yo jingkmen haga jingkan mau buram ya ki apostol Petrus badu Paulus ki bahapo jong gajing yada jong ki melamon bakin sya sensyar dau kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkerku ya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen tolisuk id basakre try da gajing emba baha jong pi ngis ngangu ya ublei lai spa aku Amen.